I think the people will make the stand and will make the decision. Ka seng VPP ka ngeit skhem ba ki mat treikam jong ka seng halor ki nongrim ba skhem jong ka kan pynïoh ïa ka jingkyrshan kaba donkam ban jop ha ka election Lok Sabha na Shillong. U kyrtong ka seng VPP, u Bah Ricky J Syngkon, uba la leit ban thep kyrteng ha ka sngi ba ar, u la ong ba ka seng ka la dep pynkhreh nadong shadong bad ka la ïoh jingkyrshan radbah ruh naduh na tynrai. Ha kaba ïadei bad ka seng BJP kaba la ai jingkyrshan ïa ka seng NPP, u la ong ba ki briew ki long kiba la shemphang bha ban sngewthuh bad ïohi ïa ki rong ki rup ba shisha jong ka seng NPP bad u la ïeh ruh ha ki ban rai kat kaba ki sngewdei. I'm sure people are now seeing the true colors of what is NPP, what is BJP. So I'm sure we, you know, we leave the wisdom of the electorates to take the decision. And we have electorates who are, you know, well aware of the situation. And I believe, as a party, and even myself, that the voters, they know and they will, you know, take the decision and it will be a right decision. Ka seng VPP ka la kyntu ïa ka Synrop Regional Democratic